employment for our youth. Ha ka jingis nok ti lang ha padang ki Pulit bat ka East KHASI Hills bat ka Ri-Bhoi lala ban Pynpulom no ya ka Jingthmu ka Seng atir jong ka Hinyau Trap National Liberation Council Hnlc ban Pynbthei bom ha ka nong ba Shillong bat nong po. Ki Pulit henen ka sngi kilaya tho ba ka ha ka por rew je janmit jong ka la sngi ublei kilayo kurup no ya ubom IED na ka wei ka kali ha kalenti na sning mauhati. Ya kani kakali la nya da udaman bha ripnar. Kat kum ka jinga thu da ki Pulit la ong bala kem ya sangut ki badon kti ha kani kakam. Shushu ki Pulit kila yo ban kurup ru ya khat santali ki gelatin sticks. She's pa andru punyaw tali ki splinters, way u safety fuse wire, light tali ki non-electric detonator, lembat santali ki mobile phone. Ka Oral History Association of